Blei pi paro at ngapediang snobhai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parolong ng kong ngakwa ban pensyai bagani ka video lengkot ka bangawan ra sa pi menta kamdei ka video ka ban pen I ya ka jeng isi basimet jonga ya kanu ka kenhun chat bendiu ni ka kenhun nyam kamtam ya ka nyam Hindu handai ka dei tang ba ngan pen I ya ka jeng sisa ka balong ru kum ukrwa kubol Shabar kitu kibri ki bajumalin ban isi bat pe jam daw ya ka jinglong bakar pang jongi kum ka jat bendiu kasi benar bat kum juro ya ki Kristan lada ka dei hapo ka Jylla lajong ne syakiwai pat ki Jylla jong kari India lengba ka ni ka video bon kila ban yo I ya ka jinglong Laitluid jong ki ringat Hindu ban syakri ban mani Blei bat ban ke Laitluid ya ka sngi bakrau ka nyam jong ki lada ka dei ka jing le nyam puja ni kiwai pat ki kom jing le nyam bakar pang Khang ni hapok ke Jylla Meghalaya klem kanu ke jing Shah pentut ni jing Shah Khang persya haki bor sensyar ke sarkar Jylla kumba Shah Khang ki dungai Kristan ban mani Blei Laitluid haki wai pat ki jaka jongkari kamtam ki basensyar don bor ke seng BJP kanu ihun bat itanat ban pej bat yo I ya ke jinglong Laitluid jong ki pai dungai Hindu ban yo yat mani Laitluid kum ke kenhun nyam klem kanu ke jing Shah penwit lada kadai ha ki try Jylla niki bor sarkar ro kumbala ban sakhi nakne ka jingya du Blei badang shan jongki haki surok ba jong kanong ba sulong ba ki wai pat ki jaka rangkat karwai bat ka pata Laitluid bashit hem ya ka contain Jai Sri Ram hasilin ter surok hatu kum ka jat ben rit pat bat kum ki ring Kristan nin yo ni em ya kum ka ka jo ka jing Laitluid lada dei Shabar jong ka Jylla bat sia jubapi mapi Omdang kata laro ban yo I babat ka sarkar Meghalaya ka simro I ka tingkit kli ban penbiang ya ki borporit ban senran bat pahara ya ki ruwet Hindu ha ka jingya di Blei jong ki kat baki Kristan pat kum kinong India kim yo pat ya ka jo kalan di ka kabu ban syakri Blei Laitluid kamtam ha ki jaka pat ba ha ki babun ki jaka hapok kari lajong kamtam ha ki tu ki jaka babun kinong syong ki di Hindu kum ba Shah Khang ki ruwet ka balang Katolik badang shan ha ka nong ba Delhi ban ya session hakasngi utrai slatlai ni Palm Sunday haki bot pulit jong ka sarkar BJP ha Delhi parlok ng kong lang baka ni ka video ngisngaw to bakum ka Jylla babon na kinong syong hiki ki Kristan bat ki badang long nyam tanray bon sin kam ju kam don kanu ka jing persya ya kinu ki jat nyam ban mani Blei Laitluid hapo ka Jylla lad ka dei ki Hindu ki Muslim ki Sikh ni ki wai pat ki jat nyam na markum kinong syong ki batip dip Blei ki bayar ka jing perkhat bat jinsur men sem lad dei ki khasi pnan ni karo ni nang bani e mat yang para brew bat ni buram ro ya ka jinglong Laitluid jong kinu kin jat nyam ban mani Blei lani kata ka secularism kat kum bala ka daw Shah hakrti sanshar jong kari India light no tang lada ka don kanu ka jingle jong ki wai ki jat pendew ka baya tengkho ka bakta nilong persya ya ka jing sngaw bat kom ni kriti ka dostor ka ba arpat ngiyo I ya ka jinglong jinsur ka sarkar Jylla haba haka jinge dei bat ki wai pat ki jat pendew kamtam ya ki non tribal bat hakur kom mani Blei jong baro ki jat nyam ki badon hapo ka Jylla Meghalaya kamtam ya ka nyam Hindu kum ka wai na ki nyam ki ba ka bayo ba ya ka jing itu bakarpang na ka sarkar BJP habro ka wai kari nila ro ban yo I ya ka jinglong bakarpang jong ka nyam Hindu ha Meghalaya nado bakawan ka jing sensya jong ka sarkar MDA hapo ka jing yalam jong ukondat ki sangma jong ka sang NPP lada ka dei ha ka sarkar MDA 1 ba mensywa ni MDA 2 ba mentaro kum ka sarkar ka bayasan rop lang bat ka sang BJP ka sang sign himasima ka badon borta menta la bon tali ki snam he India bon bha ki khep ba ka sarkar Meghalaya kamnot ban penpaw ya ka jing persya jong ka ya ki bar Jylla bat karpang ya ki rungat Hindu ki ba syong basa hapo ka Jylla bat ka sarkar ro kam don than ya kata ka political will ban thaw ni wan ra ban pentri kam ya kinu ki kendon an ki ban pendeking ni Khang nat ya ka jing wan ruk klep jong ki bai pat ki jat bendiu banabar ban wan buhai snong Laitluid Laitlan hapo ka Jylla namar ba ka sarkar ki lang bat ka sang BJP bat ka sarkar Meghalaya ka shapting thot ya ka sarkar NDA ha India balam khamat ka sang BJP hapo ka jingalam jong Narendra Modi kum menteri rangba do jong kari hado ba teng I kumbaki bar Jylla bat kirungai ka nyam Hindu rangkat bat kita ki seng shit nyam jongka kum ka RSS bat ki wai kala sedang ban yo bor ya ka
hakajing tray kampura suki hapok ke Jylla ni iro kumba kini ki kan hunjat bendiu bat kan hunyam ki long keliyok penban ya kajing le bat kajing ya dah ka bakar pang kata ka special treatment bat protection na ka sarkar Jylla na ka sarkar India bat kumjuro na ki katu kat ningut ki langyong jong ka ri bat kajat bendiu ki baslan bandeng ya ka durbula kum kita ki riu idri ki batmu bat bandi tak dor Shakinong way nong ar yakajing long bakar pang jong kari bat kajat bendiu tang nakadaw kis bay rupa klem per khat syo bakini ki briu ki banapar ken sa tray borba ban pen kala khong pong suki yakajing long ka bakar pang jong kari bat kajat bendiu rit pa jongi khamtam hakalyang kerti krostor bat karukom nganyam ukhon khasi khara nala thek kumba kajing sneng ka ba ong ba ukhaw pot tang ban biang yelade ude wadela ulok banyo elkanong lada kadai ke babha ne ke basnuro te namar kata kum kajat bendiu red pat hakmat kiwai ni hab ban long ke basian kum ki psain bat ke bajamno ro kum ka paro namar ban chida than ka long ka banyam lesi lada kinong shongshong ka Jylla bat ka bri unyop tap nyop kum ni shulong jensul mensem lenter bat ni hun ni sok ba kinong wai nong arkin de traikle bat ngin ailat yaki ban pen kelasok yaki ai barok ke belong tenrai hapo ke rila jong bada pedeng ke jinglong ke bakar pangkum ke zait bendiu ritpat klempep ke por kam slam show bangin sababi kala onda habakum ke Jylla bat ka zait bendiu ngin do no chisendon ya ka hok long trai hari da jong ro kum ki nong shong snong ka Jylla tungin ya pusan ba halor ki jing sisa jong ki jing sneng ya ki bangala ban syam na ka kot ki power u esap ki ba ongkum ni snau tho la ka bor ka don ka por ya ki ai baro na mar ka sangi ubret ya la kamet bat mano ban syanya ya ubasat kala tong kle u kalbut u snau bakat u umran sho u kiuskong hala ulang tali bat kiwai ki ting snang ki ban pen pet mat yangi kum kari bat ka jat bendiu red pan Paralog Blei Shibon ya kapor jong pis ngoba watlet ban like share comments bat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video